Hôm day bằng su kren lap lạ lần su thao năng start Henry baro hi kipat kebri hunyo trap kila yoi hakilat pathai khubor baka sarkar Meghalaya ka ai kata ke jingtho ke jingkerpat ya ka high court jong ka Meghalaya baka high court kan om ai jamin ya ka Sonam Rakhuwanshi ka bapeniap ya lau jong ulok jong ka habang ngayon iya kene kat no ngapang kamansim bat ngadabru daga jing sngew khia bat ngakwa ru banbu kani ga wei ke jing keli ya ka sarkar bat ru ya baro ki pai nong song snong jong ga bri hunyo trep lada ka sarkar ka sim khia hadu kat ne ya kane ka isu ke jong mender ke isu jong utau Raja Rakhuwanshi baka ajing tho chaka high court te ka sarkar kale ayupat yala ki jong ki paradok ki parasnam ki trai muluk ki basha siat yap im pek ha ki polis jong ka jala asam bat ki forest guard jong ka jala asam ha ka step harngap ha ka por kumba henriu siteng leni nyeu bjaa ha ka ar tarik kubnai November jong ka snem ar ha ka snong mukro ka sarkar kale ayu yikne nganga kwa banbu kane ge jingkeli lada ka sarkar ka simkhia tangi ka kes ke jong new weu briu hadukan ne na lor ka taru kim degi briu ki ban ke jela jongi ki degi briu ki basuwan shane ban pentho bria ya ke jela ya ke rib ke jai ban briu jongi hadukan ne ka sarkar ka simkhia ti ayu ka lepat na ka penta ki neki briu ki bacha set yap kumbang ong menni kat kumbang liyo jing tiplang hi haklat pathai khubor bau chief minister jong jela Meghalaya baru chief minister jong jela Assam kelia menjur banra dakata kan huntok kit ke CBI hage jing ide bat kani ke kes te hadu mentala arsnem laisnem pura laisnem sausnem pura ngimpat yo sngew ba kalawan katakan huntok kit bat hana ngayo jing tip ba ka sarkar kalarai penrem lupa ya kini kilanot hana ka ong ba kide kita kinong tu lani kinong luteding kita ki timbar word smugglers bat kumta ter klaim ka no ka jing tokit klaim ka no ka jing bicar bat kini kilanot kimpat yo ya kata ka hok ka jong ki teken diat ngangar pensisya halor jong ka ne ka hamsaya lani ka laru bandai ke jing sisyahi dan ngipet pat kat kum ke jing lek jong sarkar baka sagap jar halor ni ke kes te ka ne ke jing kenok jong sarkar ong bakini kilanot kide kita kinong lukti lani kita kinong tu kamde ta ngam saya kalak bandai ru ke jing sisya te ngadon pan syai kum ne kene ke jing jia ka ma omene ka por riu sting lani nyiu baji tengi ngeli poi hakata ke jaka kumba prash ting leni khandai duna mstep jadi gitu hi kilanot te ngim lapsu namar penkip yaki seki jaka suma mereka senam ke badang tuj ke senam ke badang jauh hamadan te ginang lap bad ledi ngaliyo ban pek ya ketuk trok ke bakini ke pulit asam ki wan bek thom haka bagi suba badai ke kali ke bakit ikini giding beain bat ini gibriu kumta ter
Te dangape ha ketu ketrok ngayo iba kim dom kita kiding ki badai kita kiding shalan kiba kiwan kit na kiwe pat kijaka namar ba kiding hi kiba kisalan kiwan kit na kiwe kijaka kiding kibaremdor kum kadeng campa ngi katim dekhar ngi sening ong kadeng leri nang ta kum kita kiding peti puma ke ong katim dekhar nang ta kita kiding magaling kiding se bat kiwe de kiding kibaremdor tang kini hi kiba ki di ki thit hak ba ki wan kit na kiwe pat kijaka na sha asam kum ta ter ke te nang ape ki ding badon halor jo mani ga saktiman katrok kiding barit beria sudah kiding tang kidingan ki ba kedor ba kum ta ter te hang ni ngasuk nga suong ba kini ki ba pli ki priu ki wan kit ye kiding na ki klaus nong gi jom ki hi na ka peta ban thang ding nen ka peta ban thau ying thau sem yeladi nyam ikop ba kita kiding shalan kiding khayi pi namar ba beleng ong kum ta mo ki ba pli ki nong mukro baro ki jakarep jakarian ki jomki ki klaus nong klau thau ki jomki ki don be shabar shalait jong kani ka fresh jacket jong ka asam tela redei makna bagi lek pom hopo ka klau snong lajong ro si sini bela cross ya kade ka jacket ti kila kam beg ba ki wan luti wala dei makna ka klau snong ka snong jong kiro te ha ba ki beli kim lek ban pom ding ban wat ding ha sno ha klau snong lajong shano gile kane ka dei ka we ki jingkeli la ne ka jipen shai ka bangang ka ban shai ka ba arpat ki briu jongi ki syak kenok bagi dei ki nong tu nong luti amdei begitu ki lek thit hi ye ki te ki ding na ki briu ke bana po asam ki thit na ka ba snong ki thit na ki briu simet kum ta ter Henry hakapor bagi ye thit ki ye di ki ai ye sipisa om don betip Henry anda ki wan kit pat ye ki ding hang ta ki ni ki forest ki sabat ye ki wan ras ki press ki media bat kumta ki penput nam penja aburom ye ki briu jungi bagi de ki nong tu ki nong luti rega jing sisa amde begitu ki luti ki le thit hi kita ga de ki pen sai ge joma bat nang air ku jing yero ye ka dor bar snong mukro kebayang scam halor ka hok jong ki sangut kilanot kumbang ongdo benne bat kli kendu ru ya u gwarnor jong ki jela ge joma kumbang ilat thai ku bor ngap si kalong bahadu menta ngimpat yo i ke ru ka kam ka action ke ba unat ru le ship te ko mga kren ka por bun sin ngi kinong jantia kano ke jing ye khi ke bang ye khi ru ka issue ke bang ye khi ru kam ju poison kam ju success te wat kan issue ke bakat kan ne usan mut ki briu ki sha setiap hak ju ke klip mat ru ka jing ye khi jungi kam poison te ke ne ke de ke we ke mat ke bang ngi de ban perkhat bat ka we ngang don ban ong ya barok ki wahe snong kerang pak snong kamtam ki besong ki basa sa snong kaput ki jaka kaput dalele ngakarpat ipi wat nom ya ping ya ka hok long briu man briu jong ki nong song snong jong pi lani wat nom ya ping ya kata ka chong sup chong sai tang na ka penta kata ka jing de jong pi bat kano ko political party wa nyimla ban yai lai bengi don hi la ka jong ka parti ke bangi gersan ya kano ka liang ka bangi idon hinre ka don kam ka lomba wat nom ya ping ya kata ka kam parti jong pi bat ka hok lane kata ka jing bisar lane kata ka hok lane kata ka kaput jong kinong song snong song thau jong pi te ka ne ka de ke we ka mat ka ba ngang ka kwa ban kan tu bat ru ka kwa ban bu ka jing kerpat ya ka sarkar ko ba pisim ki hadu kat ne ya kakput jong une u raja rakuan si semua bersim kia ya ka hok ke jing pisar ke jong paling snong jungi haga snong mukro ro kuble sibut kuble sejarmu